Hagajinga lakai duran kop semi-final hapadeng ka Diamond Harbour Persia ika East Bengal. Haba pai syakana ka jinga lakai ka Diamond Harbour kalau khur ka nam job adin bakalala ban pelim ya ka East Bengal da arla kawai. Baleng magana ka jing job ka Diamond Harbour kalau yok ban Rung syaka final Jong ka duran kop hagasin ka baningkong. Hagajinga lakai Saudi Super Cup semi-final hapadeng ka Al Gharisia Persia ika Al Ali Saudi. Hagana ka jinga lakai ka Al Ali Saudi kalau khur ka nam job hadin bakalala ban pelim suk ya ka Al Gharisia hadu san lakawai. Baleng bagana ka jing job ka Al Ali Saudi kalau yok ban Rung syaka final bad kan yakun Persia aka final Persia ika Al Nazar. Hagajinga lakai playoff panyakni Rung syaka Champion League menta ka Samoy. Hagajinga lakai fast leg hapadeng ka Bodo Glimt Persia ika SK Stormgrass. Haba pai syaka ka jinga lakai ka Bodo Glimt kalau khur ka nam job hadin bakalala ban pelim suk ya ka SK Stormgrass hadu san lanon. Hagajinga lakai hapadeng ka Celtic Persia ika Kairat. Haga nega jinga lakai ka Kairat ka Khlem Island ya ka Celtic bagat khuri ka dam job. Haga nega jinga lakai haga ba baro artali ki ken hun ki khai Khlem la bat penki jar. Nadu bas dang ka jinga lakai adu bukut Jong ka jinga lakai. Wala baro artali ki ken hun ki la persang ban yo penki jar. Henry ki Khlem la adu bukut ka jinga lakai. Hagawai pat ka jinga lakai hapadeng ka Fenerbahce Persia ika Benfica. Haba pai syakring ka jinga lakai baro artali ki ken hun ki khai Khlem la bat penki jar. Nadu bas dang ka jinga lakai adu bukut Jong ka jinga lakai. Wala kila persang ban yo penki jar. Henry ki Khlem la ban penurlong. Hagajinga lakai League Cup quarter final hapadeng ka Intermiami Persia ika Tigres. Badhaga nega jinga lakai ka Intermiami ka habani lakai Khlem Lionel Messi. Haba pai syakana ka jinga lakai ka Intermiami kalau yo bat penki jar nengkong. Haga menit ka ba ar peulai Lyngba ka penalti balakan jat dau Suarez. Henry haga kelamin kata haga minit ka ban riu peu nyau ka Tigres kalau yo ban tap ya ka gol penia khai Lyngba Korea. Barahshwa ban kut ka jinga lakai kata haga minit ka ba prap hukundai ka Intermiami kalau yo biang ban tap ya ka gol pentam Lyngba ka penalti badia ka penalti la kenjat biang dau Suarez. Baleng bang ini ki ar gol ka Intermiami kalau khur ka nam job haga nega jinga lakai quarter final da ar la kawai bari orang syaka semi final Jong ka League Cup.